ka jingjur jong ka jingkhayi ki masi shodo sa Bangladesh sa sisin pan kalakta ya ka yo ka hat ha ka jala Meghalaya ha ka ba ka khasi jancha bocho association kala penlong ya ka jingsange de do masi ha ka leng ki jaka jong ka khasi jancha hills hayudu ka bolong ka yo de do masi ka ba he tam ha ka jala borok ki dukan kila khanglut bat ki pai ba ka baju bang ban bam do masi kila hab ban bam da kwe pat ki jai do nakaliang jong ka seng kala persang mani kendu ki buar pulut jong ka jala halo ka ni ka kam handai kimsim layo ya ka jubab ka bahun bat kila yakut mani kendu no yo DC bat kwe pat ki buar sensar la man kado hong ni bawat lada ka jingkhayi masi sa Bangladesh ka de ka kam bean handai ka jingkhayi ka long ka bajur bha ha ka ba ki sipai BSF ki juo ban kurup barbori ka masi handai omju i pat bakinyo kam ye ki brio ki bodon kti nakaliang kari khasi channel klai kren bat ki noi lam jong ka gijlu re banyo i jing sai halor ka ni kadawa ka bangla ju ya khun hinadu nakapuar sa kapuar ka long ba ka jingjur ka ni ka jing salan ni ki masi sepo kari Bangladesh kelakta hadu kata-kata ya ka kamai kaji kajongi tekum ka sang hi berkawai ngila simbyang ya ka senjam hi da ka bangin sange ya ka jing thiet ya ka masi na po kayo kana para bat kumjo ru da ka bangin khang ya ki dukan ki jongi kum kadak ka bangin penpau ka jing persya ba kani ka jingjur jong ka masi po ring Bangladesh kelakta hadu kata-kata tia kat kum ka jing ya kendu bat ka SP jong ka East Khasi Hills menin janmiat kalong ba makiru kila syam hitam ban perkhat ya kani ka benta na ba kalong ba ki BSF ha ba ki yo ban ban wat nagaleng custom kim tre shu na mar kim la ban ri te wat nagaleng ka department kala simti sipor ya kata henry kamdan pat kata ka head ondang ila dep ban auction ya kini masih haingin bu ini ka pisah kata ka jing ka ba maki kila nagaleng ESP 8 pau tibat ila ajeng mun ba kan bahaya ngi bangin ya kendu DC jong ka East Khasi Hills bat mai in saperkhat khamba halor kani benta wat hapeng ka jingkhang bandi do masi hakathan jong ka khasi janja hills dangdon pat ke badang lai ban thiet ki masi naka jaga salan masi na yo khana para nakaliang ka ki JWA klayo ban yaki artili ki trok na ki than ri boy bat ikini ki masi lawan ra saka jaga bu sipor ki masi oddo ka bodan hamoyong hakjuk opor bla kuntu ki bor badai pen badai ban bu dakapor ki te ki try masi bakin wan kam namar ki te ki masi ki dei ki bawan na sabar ka jalla kin omla hiru ban muslim bat lada omdon bawan man simti yakini masi ladai ban nilam no yaki su kendet kensan apa deng ka jingya inti ki jongi menin ngidang sedang ban sange ki dukan nilayo jing tip ba na po ri boy kata ki kunhun sang balang po ri boy kilayo kila ko lengi ha ba kila yo bat ma artili ki trok ba kila lap ba kila kit e masi te kum tahi mardor khlam na penslam ngilai her shati sepo nang po ha ba ngila syam hi dalagi jong hikmat bat ki dei ki masi bamdo ki bami nang thi na po ka yo khana para te ngila persang banwat jing tip hale se yo don na kaliang ki khot ki jong ni ki bale ya gani Henry Shimladon ke ai ba kham pen subajur su yangi kalong ba halor ketuka health certificate namar na kaleng ka department kala ai ka hukum ka bakani ka dewan long tang sisin stayo Henry kum kalong menta ngilap bagani ka certificate ru ka dei ka bala soi menin ka sngi bat ka jinga pher ka dan hangta namar ka ai ka ba manging yo bat ka ai ka ba ngiyo ban kurup pat menin ka dei ba thok lada kini ki masih kin sasui atrok apo kajing pe jeng ki pulit kala banyap kala ban ja kanu ti henrei ngilapan bor na ki bangin ra hakani ka jaka ka badan apo moyong ka jaka odo ka balapan krek ka sarkar ngi tingin ra ngin set igini ki masih kuma pi imenta kemut hapdeng ka jing sumar iki makanum don kanu ka jing ja kalong ba nakaliang jungi ngi kwa kan mentip manu balong try ni manu bab dan keti hakapan penya ini mesti katakan kaniru ke degawe ke mat ke balapan subajur bahaya ngi hadu ta na markat kum gajinya keren hina basdang kesngi rengkat bu director kolong baya kini ki erta kan numla ban bay pisar ka department tikum ta ngi hab ban le hi damangi ngi hab ban thiet hi tikum ka association ngi la perkhat daga ka ba mangi ngin thiet te bat ngi boru ya kamarka
jong kaseng kata Khasi Jantia Butchers Welfare Association daka KJBWA hak itu kita tien rei ka penlengok kolong mentah kini kita kibadon hang ni kidon dia kini ke marka GOM namar kim dei kiba ban thiet kiba la ban thiet hanunu ka poru tiba tangkata pat ba kadon hi ka jinge pher te manu ba ai manu ba le ka ni katangi kwa ban yet hi manu badan keti halor ka ni ka mentah ya kini ki masih ki ba ladon hang ni wat la ka biang hi kar kom ri kar kom sumar hande baki dei ki i merat ki bawan na ka wei pat kabar na ka wei pat ka jela inum la hiru ban islam ki te mentah ngin ai jingmut lam ye ki bor bari pek kam tam ka police department bahkan bu da ka pori kini ki masih baki try kin wan shim bat lada ki mon ka por ka ba biang te kamut makiru kin hap perkhat da kemoi kenang ban la ban auction na ini ki masih mani me khalia ngi li la sakta ding kong so du yong ke mentang ngin sakta so ka masih te ke ing ke bani lam ngi sano kin ke lam ngi de mentale kan ke masih ke ba la khayi di ginong bangla do la khayi menta kala ya di sebangla no ginong khayi menta ki dibi de kita ki ba ong ki krupati sudah kidon kigang ki kop ki ong kidon ki beriu ki menestaro ki bani rap iki kigang jong kiru ki babiang ki ong bala da pi puntut pi hap kit khli hi la ka jong jing i te na kaliang jong i kerpat ke nya kaliang jong police department ro bakan ai jing kersan lang i ke ya kani ka jing ya lenti jong i amar balik kat ka mi ka si ka masih ka ya nong no de ki po kali